ka bha ban lur da ki masi? Is it good to plough by cows? Ne ka bha ban lur da ki kor? Or is it good to plough by machines? Ka madan ka itynnad bha. The field looks very beautiful. Da don jingthung ka kham itynnad. It looks better when plants are there. Ka bha da ri masi? Is it good to rear cows? Ne ka kham bha da ri blang? Or is it better to rear goats? Hato ka bang ka dud blang? Is it tasty, the goat's milk? Ne ka kham bha ka dud masi? Or the cow's milk is better? Ki masi ki dang bam phlang. The cows are grazing grass. Harud waduid ki dang bam. They are eating beside the river. Tangba ki blang pat ki bam. But the goats are eating. Phlang halor ki lum bah. Grass above the huge mountains.